Kini All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilus atas im kini kilong kimat bakong sangjong ka khubor rakhe ka Eastern Air Command ya ka Indian Air Force Day ba prapo nyaw hinin kasngi ha apar Shillong penbana ka sarkar pedeng ban ai san na ka shispa ka dearness allowance sa kinong tre jongka bat kibala shong thain na ka kamru bat sedang wan poi kisem Amur Falcon ha Tamenglong District jong ka Jela Manipur ka Eastern Air Command EAC jong ka Indian Air Force kala rakhe nin kasngi ya ka Air Force Day ba prapo nyo ha Upper Shillong ha ka bau Air Officer Commanding in Chief ka Eastern Air Command u Air Marshal RD Mathur AVSM VSM ulapinya ya ka jingshim sma ya baro kitukot jong ka EAC ya ka Indian Air Force laseng ha ka pratarik urisau shiajar khandas pa lai pawar hak jingkran jung u Air Marshal ula kentu ya baro ki officer ba ki nung trai banang yai IT lut bat shakri hok ya ka ri bat ya ki Indian Air Force umathor ula penkan mauru ya ka buram bakatngat sipai leng swing kalayo hakipor minshwa bat penpau ka jingsngu ya ka jingshakri ba IT lut jong ki sipai leng swing ki balara ya ka nam bat ka buram jong ki Indian Air Force ulayaro ru ya usinyang ba ki sipai leng swing kilano ha ka bayarap lem ya ki waipat ki parabriu hakani ka jingrakhe la samru yaki commendation card shaki sipai lingsun namar ka jing shakri hok jongki but shaki re pat ba namar ka jing no sinyang jongki shaki Indian Air Force ka sarkar pedeng hinin kasngi kala penbana ban ai san na ka shispa ka dearness allowance na ka banta ki nung tre jongka bat kum juru na ka banta ki tu ki bela shong thai na ka kam habaya kran bat kilat patai kubor hadi malawai ka jiya lang jongka kan hun mintri ha New Delhi umantri Prakash Javadekar ulaong bakane kan penmento ye ki san phaulak ngut ki nung tre ha ki office ka sarkar pedeng bat nrepo san lak ngut ki bela shong thai ula batai bakane kalong kum ka jing asmu bha na ka banta ka Diwali bat ensiu ya kani na do unaitung araja khat khandai ka sarkar pedeng kalamang ya ka pisa jingaram na ka banta ki longyeng Kashmiri ki bungdon yeng don semshu ha ka ba ka we ka longyeng kan yo marsan point san lak tingka Ujavadekar ulaong bakane ka rai kan long ka jing a ya ka hok sa ki longyeng bungdon yeng don semshu President jong ka China Xi Jinping unwan poi ha Chennai ha ka khatwei tarik menta ubnai ha ka jingwan jingo ba arsni jung ya ka ri India na ka banta ki informal summit ka ba ar kitalong khubor ki yathu ba Xi Jinping in Sanranlang da udkhat ka polit bureau ba mentri ki kambari ka China Wang Yi Jinping bat mentri rang ba do Narendra Modi kila don lang ha ka jingple ya ka informal summit ha Wuhan ha China ha ubnai na yong baladem Kikupo sarkar ki yathu bakani ki informal summit kabanlong ha Chennai kan prelat yo mentri rang ba do Narendra Modi bat yo President Jinping bakin beteng ye ki jingya kren bat ki jingya tai jongki halor ki mat ki babun ki banang penklan ye ki jingya dai paralok hapdeng ki artli ki ri kikupo sarkar ki yathu ba anamdan kanu ki jingya soy soskular hakani ki jingya lang Kumbasan phawaitli ki longyeng ki badai na ki chatben riu bru ki bela shong la sa Tripura kum ki petwir ki la let paino sa Mizoram la yathu ki kubo sarkar u additional chief secretary ka Tripura Kumar Aluk ulaong balala ban phale paino ye ki san phawaitli ki longyeng bru na Tripura sa Mizoram hakini ki laismi baladem Kasarkar pedeng ba kasarkar jala kila tikna bakine ki jet bendreo kin salit pa sa Mizoram ha ka jing palit pa bakatu kabalong kum shibanta jong ka soskurlar balaya soy ha ka snem baladem Ukumar ulaong ru bakaway ka longyeng bru kan yo iway point hendreo lak tengka kum ka jingaram bakin lak banshna ya laki yeng kisem kin yo ru Shillong khot ka jaka bat saw lak tengka nthep sa ka bank account jongki Nalor kini kawai ka longyeng kan yo ru 1,000 tangka lengba ka direct transfer man la ubnai but yo ay ru ya ka ration na ka banta licenem Hakayama ya Gata International Documentary Film Festival araja khatkhandai kaban salong hayama gata ha Japan nadu ka shipho tarik menta ubnai hadu khan nyu tarik npin I yaki khan re tali ki documentary film ki badai na ka than jate la mingi hapo ka phang balabo karpang Rustle of Spring Whiff of Gunpowder documentaries from Northeast India
La penlong ye ka program da ka bor penyat jong ka festival rengkat ka jing yasnok ti lang bat ka sasa kawa Peace Foundation kum shibanta jong ka jing thmu jong ka balatip kum ka preserving and sharing the histories and memories of Northeast India. Kasaka Kawa Peace Foundation kala khat sobha ya national film bapawnam u aribam Sham Sharma bat ya u haubam Paban Kumar na Manipur banyadang lang hakani ka film festival. Kindan santli ki film na Manipur ki ban pen I hakani ka festival. Kani kerek All India Radio Shillong kabuan lam sapi ya ka kubor. Kisem Amur Falcon kilasdang Banwan Poi Hatamenglong District jong ka Manipur kamtam harut kawa barak kabami na Senapati District batoi lingba ka Tamenglong District. Dangshen u Deputy Commissioner u Armstrong Pame jong ka Tamenglong District ulapin mi ka hukum ka bakhan ban pendon kam ya ki ergan bat ulapatha ya ki brio bakide ban late IT no ya ki khanang ba kisem Amur Falcon kinyo ban herlight lut klem ka jingma hapo ka district. Mizoram kalada penkre ban penlong ya ka state games hau benai no pra menta ka snem kejing thmu bakong san ha ka penlong ya ka state games kalong ban penkhe imbiam yi kito kejing la ka sports ki bom je la ka show menta kani kalong kum shibenta jong kejing pentre kam ya ka sports policy jong ka jalla Kesorka jalla kalabu jing thmu ban penlong ya ka state games nado ka khandai tarik hado khat sau tarik ubnai no pra menta ka snem Laraya kane haka State Level Implementation and Monitoring Committee Mizoram State Games. Lakmi linti bakindon kumbashi pawajar ngut kinong yelakai kiban ya shimbanta haka nika State Games kiban mi khamat ya ki sapotali ki Assembly Constituency. Menteri Rangba ka Assam Sabananda Sonowal hinin kasngi ulapatha ya ka Guwahati Development Department bahkan penkre ikikandon jong ka building bylaws hapo ka laipwe tarik menta ubanai kanang banang penhe penbon bat penbahas shu ikijaka bat kijing teying haka jialang nakabenta ka GST usonowal ulakanto ban shimi kilat nakabenta ban penstat ka jingte yikiying hapo ka affordable housing scheme Ula batha ya baro kinong tray ki badai pet ya kanika kam bakin wenglut ya baro ki jiya ka jaka puta ki baladon lupa na du shuaban pinmi ya ka GST hapo hnriu punai. Banang kentiyo ya ki karkhanash nakali ha Assam Menteri Rangba ulong bakiladon ki jingtmu banbo ya ka Transport City ha ki rutnong jong ka Guwahati. Office jong u Executive Engineer ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited Lumjing Shai ka pentim bahkan don ke jing penlip ya ka boarding electric ha khatway khatsau khatnrio khatpra arpuway arpulai bat arpu santarik menta ubnai risau araja khatkhandai nadu ka por shipo bujim step hadu san baje janmit namar ka jing pentrei ya ka scheme RAPDRP Kijaka ki bansakta kilong ke Industrial Estate Polo Ganesh Das Hospital Pasture Institute barokaway ke Negrims Lumsh up Thorum Kra Shan Marie Maupon Mauro Kanton Masar PTS Maulundap Sing Maukandro Sai Ignu EFL Jaran Mautawar Sao Nungkolo Bivar Road Bishop Cotton Road Upper but Lower Oakland Upper but Lower Jail Road Polo Towers Orchid Hotel Majestic Hotel Goodwood Bungalow Normally Jaya Umpole Jayau Mitni Jayau Lumpulan Lauraman Nongpedeng Putmuri Kijachnong Putmuri PHE Madan He Putmuri Sing yar ret samthia wa ingdo bat kijaka bamarchan Ikong Eunice Mary Nongrum ibalatrei kumi program executive jong All India Radio Shillong ila klak no nin kasni khandai tarik urisau araja khat khandai hakayeng sa jong I hajayau Shillong kajingli on tap I kan long khatway tarik menta upnai hakapor sibaje no phaisngi haulum jingtap kabalang Presbyterian jayau Kato kanika kubor kalakut kabalawan sa pinak All India Radio Shillong hakapo prabajing ini so bakadeli station nakabanta ki kubor kanika dek All India Radio Shillong